Kubor nagaslem jong unongsan hima. Kinong troy asya, kidikiway ni kinong troy bahakmat kajingya kon prasya kaklam COVID kat kendai, lembat ki agan wadi bat helper. Henry ka basngsi kalong ba wat lada ka kam ba kini kitray, kalong ka bakya bat ka babu jingma amtang ya ki shimet. Henry ya ki ying kasem ke jongki. Kajingya ka jongki kami hapsyo panenu jor bat senyang uba kini klat say syaka imnang salang. Kum shibenta bentun rong lami kajing jong kini kinong troy asya agan wadi bat helper ki kendo UMLA kong sening uba Jason sau kami maulong. Lembar ke MDC kong Magdalene sau kami maulong. Wadah pedang kapor kapalengkot. Kilala benlum lang kini kinong terai asya. Agan wadi bad helper. Kemjo jong barok katahan sening haki atli ki jaka. Kawai sening patarim na kamenta kita bahab. Haka sening CNRD block. Bad kawai pat hasaidan na kamenta kita bahab. Haka ling CNRD block. Kibaladan barok kumbalai spa sangut. Uba Jason sau kami maulong, lembat kakong Magdalene sau kami maulong. Haka jingkaran haka nika singi kelapen pau, bakum kinomik kemat, kidon nika mensiam ke basong kia, banyo baka jingyo jong kini kisipai. Kata ki asya, agan wadi bat helper, kalong da shisha kabla red palat, kad baka kam kabaki tripat, kadai kabakya hadu kata-kata. Kumta kum kandak jong hajing aimen siam, bat pen pau kajing senok keti bat ki, nakaliang UMLA bat ka MDC. Kila nak senyang dikapisa ke balai hajar tingkah marway sya barot lai sebab sangut ki asya agan wadi bat helper ki bahap hapag sening constituency. Nakaliang ubat Jason sau kami maulong. Ulah kularu wakum unong mikmat unyai dan ringkal bat ki ha kajing yakun kajongki bandawai la ka hok bat ban buru ya kajing dawa sya ka sarkar. Bakadi ban penkiuno ya kajing siu sya ki asya agan wadi bat helper. Kabadai man la ubanai panakaliang kajong unyai budin ya kini kakam bat kasarkar jela. Tak hadu bahkan dasai so ringkat kajing kersan lang jang kiwei para nong mikmat. Hakini ki atli kajing lang lawan bandidan ringkat lang nadu co-chairman ke Meghalaya Fish Pharma Development Agency ba Ivan Lumlang Marbanyang Vice President ke MCCL ba Dipul Rentatyang BDO ke Sening Raja Brahma BDO ke Ling Dr. Arnong Rum kinong ilam ke parti PDF kinong ba snong lembat kiwei. Adin jing i ikong ay lilin Nagabantay ki lang kum ni yo kasngi ka basay marhabang apek menem step ngala artetin namar kaslap support silong menem step te ngait ba berhaj kade kaplan ju banalor hi bani nadon kum ni kani kasngi nai kublay lang i chairman i makdo video lakran Ahmad bat iba don sya kata ka jingkit kle lam ta jong pi ki health worker ma ki frontline worker ki asha ki agal wandi ba ki helper nai kublay MDC ru MC badon buram kong Magdalene Smaulong ai kublay ru i president dong ba hiba tunubusan B Singli ki social volunteer group ki ba pher ki badon hakani ka homesni constituency ki bla Tracy Tom bat ki bla pen wan dur ka ni ka program namar ngan ong pi ka ni ka program ka bla job lupa anai kublay kamtam ki leurong ba ki badon hangni ki baya sendran lang ki perlok ki badon jingai benejan ki media ki perlok media ki badon hangni Ahmad wat kamtam ye pi ki asya ki anggon beri ki helper ka isu jong ki asya kala kata yang nadu bengidan kawi ke program hang ni hasnong patremi hang tiap school setira jangan thai na pidon na pedeng pi ki bekenal itu program bang kenal itu skip samlam klaim itu kalong ke bahta namar ngang sutu ba pi dei kita ki frontline worker pi ki badan haman ki snong haman ki dong bar ki barong haman ki thluye ki basutu ke jing lada ki long twi ki armat niki blapun na mutaki kho hep ki barit niki klung ki barit lada kumno begin ai ki taki injection ki immunization ki bapher ban ai ki taki jingbam ki batai kum bakran video manek bad shisha maki ni na lor ngilong kita ki basu plan kiri mapi ki be execute hapok madan na pi ba execute madan ni kum kita ki nongmi kman da sarkar nangim laban pet ba kalong ke namdaki nong song snong kamlong kata ka healthy environment nangim yo taki healthy people around mur kita ki bakwet ki bakya ki bala bantre nadu ki hap ki baret ki long pi ki long faru nikimdan kini ki asya mundan kini ki aganwadi ki helper
Ngathai kakaroi kaparu kanduna. Kren ya Asha mane kadai sisa kajinga jingti jumpi kanu kajing mana kaliang jonga ngarong IP kladon katu kan ni benai ngalalum katu kan ngut ki Asha hayeng jonga personally kapon don to klam to kapor kan sekai bhangi pat la man pinlong kan ka program belong kumne tingalum tang katu kan ngut nga song bati nga perkhat ayo ban snap ka kajing ngathai kidon hang ni arlanger ki lawan si ngathai i kong don hang ni dinadu to ski ngalabu kajing mut ngai kajing ho Asha sarkar ngalai kren bu chief minister bakam tami phiki Asha haba philong kita badon haman kisong haman ki kluyeng lada ki dei wafin a injection immunization ne phidong kam ban pe ki klung ki baret ni ki me ki armet ne kam tam ki agan wadiru ban be ki bam ki di ki babiang ki bapura ki ber batay imta kamet tengi ba ni pada ki basong na lor hilaban ong video ne ki nong mi ikmat ne naka sarkar ni dei ni snatang ka plan ban execute ya kani ka plan kadi mapi badon hang ni hapo madan kalong ka iki ka susi pada haba pi execute pi pendong pi lelu pi ka kam nadong sedong haman ki sedong haman ki dong haman ki pada ka jingyo jingkot jong pi pada kalong ka barit hadu kata-kata ya semua mana ki agan wadi sauna sanhajar ka jingirap i helper news pak sanpho bar ka susi kalong namata ki ashar ki badon hang ni hakini ki khindiat singi ngai ba na ka sarkar ki pelat tang 1000 tingkang tengah ngai ba kata kalong ka ek susi namar 1000 tingkang ilong badet pelat ngangan don kat bat phi ya sha adong ngai phi yakani ka issue jong phi na ka por support ngakran bat ngin yakran hadu ngi poi hakajing job ba ya phi ki asha khamtam ngi de bin yo kata ka fix honorem na ka fix pay na ka fix salary nang ne shakmat ngin dong kam ngin yakun lang ngin habai lang ta khtimon ba kadyang phak khamtam ka ni ka khlam covid 19 habang yakun man ka ski bangan ong ngai phi ka ni ka jing yakun ka nang drong kamde bakul mentanel sai sisi kanang jong habaki ang kata ki expect kata ka third wave ko banwan tingim tip kata ka third wave ko banwan kan longkum no tindangim la hi banedai kini frontline worker ki frontline warrior te kan long ka ka bistom haman ka snong haman ka dong ngai men se me phi kat ni phila tristom nang beteng ya kan ni jing tristom nga don ring kat nga bat phi MDC don ring kat ki wi ki nong mi phat ki don ring kat bat phi nawar de ma phi bapet ya ka kot ka khya kumbagi keren mana apa umsning kumbakren video ko dai ba nangim yo kata ka kot ka khya ka bapura ba phi wana ma phi ki asha ha ba phi ai kita ki injection immunization mut hasnong athau ki hat ki badet ba he ba sanu kim yo ka met ka bokoj ba khya mut ko society ru kamlong ka develop society kamlong ka society ka bapura baru khai kistang na phi ki asha phi dan kata ka jingket kli ka ba khrau hadu kata baka nget ba pinang beteng ni kani kam ko bharang ni sakmat ni su thu ka jingya lenti jong phi ka ba ni su thu aba phile haman kisnong haman kidong kala bande ha ka slap ka le kalong ka shit ka kriat kamram jong phi ba khra ba de phile ya kamram ka ba de bang su ki ki jidong kam jong phi ki ta ki frontline worker frontline warrior khantam ki asha ki agondi ki helper na kalyang jonga bat ka team jonga hi baro khai ngai MDC ba kini jinong kit kam hi baro khai ya perkhan yong ha kan no ka dor ngila ban wan sakmat bangila ban yarap ya phi na mar ha banga pet na susun kapat ka donot na mar itu ijing yo jong phi ang dong phi itang ka bai kaliru ndap shu ai isi hajan arajan na phi bare bat sngi ban mit bat stat tin na kalyang jonga am sula wan susong banai pet banai sutho ka jing kam bakham kerpang tingala rai hi hagani ka por ba nakaliang jonga hi par kanika team ka jonga hi bro khai kinong kit kam hi ngi song ni perkhan yong ba namanta kini ki asha agano di begi helper kumbang la le hapo umsning namar kani ka program ka baar shwa kani ngi don hapo umsning ba hiya le arjaka namar nilai bun dio palat namar hapo umsning constituency kunthop lagi ki asha ki agano di bat ki helper ngi don kumba lais pa arngot ti satai ngafai ki la don kumba ars pa propongot la yo pendap tiki remaining propose no proposal ki bari hangi rangi laingot ajong ki asha gan di bagi helper te kumbang yarap stay ngan yarap hangi kumju hi dengan ong sundan ne kata ka jingrap jonga kala bandai i berit nei bakhra wa thai phini priang da kamen sim ka bakhot ka baklot manga persang banle ka bahaw ka bahatam numta phi ki frontline worker phi frontline warrior bar gangai ba kani kan ai men sim phi nang trai susu nang ni sakmat bat nging don kat hi
bat phi senda him de dong mangai MDC baru kha ginong kit kam hangi video baru kha ngi don senda bat phi ni su thu ka jing e jing shon jong phi bat nak leng jonga namata ki asha namata ki aganwadi namata ki helper ngala pen mang mangan ai mar lai hajar tingka haum sing consensing la yo ban le lai namata ki asha aganwadi bagi helper ki dong Tingong hatu ko dam kala fi yo atang khat sanspa la si hajar agan wadi worker bat ki helper noi ki ka juk menta kini ai tang kumne sessional kompoi ka juk menta kumne minimum de blok 1000 ta hadin nung tu nam klam ta la system tam fi kila increase kin det ko mi yang i bane bakaran ne kaleng ni agan wadi na frai na ta system tam e kila increase te wala kata ru sa kumai yang i bane ngaru kubur ki jang ne jaki agan wadi berada golong bala di ban increase ka anurim jangki kumjo ri ki asya man hakani idang phone itu presiden jok asya asian ne fianga ti ngasutu kam ka e file ni ku na blok kum incident komanda na ni tip kat no jing tre system ne fi teng hadu ka don jing thak na besem janga bangalap ha bangalet segi sai kedon gue kisnong mosmai urang was nong hadu kata kuno kantha i asya hadu ngada dom hadu kata hadu ni pelum ki bubun pai ba ki haban pan mau beli ki asya sa kita re voluntary lalu kata kidang keno kajat pakajat ti hadu ba kita las u haban pan mau beli lalu ki tre sitom ki tre kam tam hunu kenu thuma commitment tale dakim dan ki asya ngathai wat ki report jingi kalong meni ngidan meeting habadi batka vaccination kanu target ngiladan ta ti kibun hakini balong refusal ti henry ki asya kili door to door ngathai wat ki agan wadi rumata ki habani door to door ti Piatristom hadu kata bang asutu e kata ti kuma pi ong mene request la di isa mata idan hangni lada indra ege ni ke problem jeng fi segi bahanar te ngathai kan yarap ye fi ki asya ki agan wadi wakar barkhai bat ki agar wadi helper te habide bisa ke bengalap ngah perngadon arsnem tam tahum ling blok isa ikoling ana ko por siapa labat sengi banyadar ringkal ang bangi man penbej ki program ki baper ngai ku blei ru i presiden rang ba hang ni ikiri rang ba ki badan sidian janga map ladang komplet ban ai ku blei iwe kejing ai ku blei ka bakarpang e kade ye fi ki asya ki agan wadi bat ki helper ki badan lang hani ka klimat ka bakarpang ngem la klem da pai bat ai ngu ai dem you blei try kan rat what happening kini kejing ye kendu kabangi iwe ka thri ni mat henrei u blei la bli hangi ye kani kalat bingi yo ban kendu lang kum ni ha kani kasni kani ka dikasni ka bakarpang ye pi o de se i emily na ka por i jukran ni jekran hi idan ka mensim ka basngu khia ye pi we am bingi sishong hata ka syuki ka bajam isi perkhat dia la dia ka mensim jengi kam sya ka mensim jengi jing tiplem ka mensim ka jing sngo para brio ka don ni sngo thu ye ka jing ka jong pi kirai dam ka bapimat pilong shisha kita ki frontline worker kiriu trai shitom kiriu hakmat ki bami wat haka miet ka yong ka jinglen la di ka jong pi wat ye ka kam shimat ka jong pi ha kana ka por pijuklet ban shakri ya ki wei ban ai khamha ngasngu ban ai khuble ye pi i wei pi wei ka jing kur khu kur do ni wan hang ni ban ai men sim ye pi ni wan hang ni ban ai ka jing ai ngu kumju yu blei bala ai bor ye pi ban ya na ka por ni sngu thu ka kam ka jong pi kam de ka kam besting ka kam shakri ya ki wei ban ai lang ban pe lang ban lai na ka wei karam payeng shoi karam payeng pidan ka banta ka bakra am tang ha ka constituency ka shinong ka thao ka dong ba ka kantot hi baro ko wei kani ka ka por ka ba ni baro ni ma ka jing leng ba ka jing sa jang ta ka khlam ko ma pitip ho oi ka jing so si ka ba ni baro shikata ngim dei ka ngim ju ni long ki ba lai lut
mentang hak bensop ban Spanya lah dia. Kaba ngi teng tang banyak ku blai ketiru kam long shu. Tingin duai. Bau blai. Unri un sumari ni wei pi wei. Bat bai un weng sendon ni ka klam kaba wan sar. Gejala kaba iet ke jongi. Bat kunjo ru. Ba un ai bor ya pi wei. Kanang kaba pile ya ka kam kaba bah. Ka kam isen ai. Nang ni syakmat. Bat bau blai ru un kier un kuduk ya ka yeng kasam ka jong pi nang penbet penbiang. Tilingba kani initiative. Lingba kani ka program ka balingkot. Kaba MLA ru iba lano asenyang ni kapor ngasuban ong banay kublay shika day ya ka idea ka tanong ka jing bu jingmot ka jong ka bal aslem banyada ring kalang bat pi henday ni ki daw ki bam lakyar di ngasuban ong pi wei ni aga jing ku kerdo di woka akan wedi helpar ngin kerku ngin kerdo ya pisa ba pinang yo ya kamet ka bakot ka bakhia ba pinang la ban syakri khamha yangi kum kinong song snong ki badan hakanong ko haka muslim constituency ba pinang la ban yai Persian yangi nakawai ka por syakwai pat haki snong ki thau ki jongi ki ba mangi ni judon kam ya phi haki por baro ka jingdon ka lem ka jong phi bat ni haka por bangi jinjar bangi hitam habangi kendo sibon kino ki jong ni yo I ba ka ti badan bor ka jong phi ki kiner sini nakata daw nakaliang jongi ni ngobat ong kublay sibun ublay un kerku ya phi bat ublay un edon kat bat phi haki por baro ki kam ki ti ki jong phi baro kendiat ersal ngasoban kerpat nakaliang ka jongi kum ki akan wadi namar hilong sisa kita ki akan wadi ki bangi haban trei sitom kakam ka jongi kalong ka bakhia teladadon la sangi kerpat ya phi ban nakaliang jong ka state ka oraniam ni yo 1,000 siteng si benai bat nakaliang jong ka state ni yo khat san spa si benai te adalang ka balasa mangi ki akan wadi ni yo khat san spa si benai nrai ki helper ki yo nyo spa san pho si benai kata kalong extra na ka state te adalang ka balasa hin sungo bahaban haulat len yangi ban kham pen kiu ini jing ai nakaliang jong ka state namar philatet khambai sa kani ko perthai kalahiran kani ki dor timur ki jingthet ki jongi baro ki laki dor lon tes ngo bahasa la dalong kabala nakaliang jong ka state bapin ngo baha banirab lem yangi ban kampen kiu sa khandiat na ini iba ka sarkar jongi ka ai yangi khat san spa si benai te tang kini ki kenten ki ba khandiat sa khublai si bun khublai si hajar ngo jengkeran katu katne kong ka asya dah kan kapor kanya kapor kalong kapor ka bakordor nakabantah ka jongi kong ki asya hakan kapor ka bangan ang snap ya ka jengkeran jo itu iba mene bas mat iba ai bor masuk kong jauh ki uman namar balai om maka asya ki de ki sipai iba haptor ya kan katma hoy kata kalong ka basisya baka badai dah kan kapor ngayang hanya ban ai kublay lang ya pi baro kibaladan hangnya kamtam ya I MLA badan buram jongi bat I madam MDC badan buram jongi bat I BDO bat kinong bot kinoya senran lang hakti hakijan ya I sar MLA bat baro ki paralong kami hangnya ki asya ba akan rodi ba helpar yang hanya ya kaban ai jingkeran kendiat katu katnya nakabanta jongi kong ki asya baki akan rodi kulay sibun sar baki khat yangi ngam tip kadaw ayu fi khat yangi bangiwan hamer ngam tip ngila siwan lakawan tam syukhat ong ki asya akan rodi diwan wan hana ni tip la se dan la beden ki asya akan rodi kelara laki play la se ai kesong ko bahaya ngam tip ngil tip tama ngalay nga ong may para asya ong ngawan hangnya kabek ngam dan itine MLA dia to akan yang ngasulong ketang kajingkran dandah yang kita baro hanrai kublay sibun na isar MLA bat madam MDC ba ikot yangi hakan kapor yaki asya bat akan wadi bat ki helpar bangin dan lang kan kalong kajingnya kendulang bat kalong ro kajing keman na kajing susi ro kabangam la bantip haringa kerman bukan long kajing keman namar nadu kabandang kong men hakane ba isar MLA badan burom iwan posap sentar jongi ngalah keran bat ngalaya thulut ikijing jinjar baro jongi kumi asya thulut kita baro te hakane kapor iman
Dei bai umensim jong ublay ukentu hai MLA bari MDC ibade ki parah ye iba penpet ki khmat ke jong bat pensngeu ki skor ke jong ban yo sngew ye ke jing jinjar jong ki asya ki akan di ki helpar bat penpet khmat jong ban yo iru ye ke jing jinjar ke jong namar kham tame yang kum ki asya ngimdon tulom ngimdan am ringi trai dang ka jing tang ki insentif ki jong harai khublai sibun asar ka penpet ki khmat jong phi ba phin lang ba ka jingwan jong ka jong phi ka ka por jing khot lang yang kamesim jong kamesim jong ka dap ta ka jing kaman ngasngeu barat sikata ngasngeu kuma amdan kami amdan kupa aba ngai gi kot khubor bara ngai ki MLA jong ki khot ki asya harai ngaperkhat apa mesim ngong imat ngi tem dan kupa hanrai manta nda ngai yusngeu ngalayo e ka khubor bai wel MLA jongi ikhot ingi bangin dan hangne ngaseu te ukpa jongi uyu shisha ka jik jinjar jongi ya kublai si bun ublai unang karku ye pisar bat madam bat ublai unang darangkat bat pi un penpet iki khmat jong pi ban yo ki jik ki jinjar jongi kum ki asya bat ki agan no di bat ki helpar kat no ka jing trai sitom ka jing kuma ila kedan gitu iba sakmat mane kublai sibun di trai du jing kedan ju kane kalong sisa bat nga sumelung mat su jauh ki umat aba pikiran itu jing tian bagi asya ki lagi sipai o an ile ki sipai ki bakam tiar kram wan kram sum hanrai mat bakam siam ka jong ngitur saprang ngitur sakmat bandele ya kan ka khmah rangkat batka bom dan te khublai sibun hangan de par ye phi baro khat ki balai dan lang hang ne ki rang bai snong bat baro ki nong ki bai dan matalah ne khublai sibun ha kan de par ngada ai khublai ye phi ublai nang ai kamet ka bakoi ka khya ye phi baro bat nadin nong ne sakhat ublai ro unang kar khu ye phi phinang yo shu ye ki jing jar ki jong ye bat ublai unang ai ya ka jing start ka jing champagne happy ba pinang la ba nang ye trai ba nang ye penyat ya la ka kam ka jong phi kum isar MLA ba di madam MDC jong te ha ka ne ka por ngayen kum ka asya ha pedang jong ki para asya ha pedang jong ki akan wadi ba ngayen hang ne bar khot ni khmi leti na ki sa ikhi lenti bat banyo TPI ayo yang ngiru ngimtip tama tang kata kawai ka jing khmi lenti jongi lase kumaong kuma ni khmi lenti nginyo la ide ibaret na ide ibahe na ide isong bahe ni isong baret na iba kumno ro jongi ti jongi MLA jongi iba yo ya kata ka jinjar jongi to khublai sibun ngimtep kai masaja hakene ki bansa hakene ki sngi ki bansa waro ngimtem harai ublai unang darangkat bat ngi kum ki asya ki akan adi bat ublai unang darangkat bat hi baro ki nomi khmat bat ki dukhat ki longkemi bat baro bagi video ro ki badan lang hakene kapar khublai sibun ublai kerkho bat unang ni darangkat bat hi